Khlem pat leit ïa khubor. Khubor jong nga ba ngan leit mynta ka long, lano kine kiei kiei kin leit noh, kin jia noh. Kata is my message. Ta ka dei ka khubor jong nga ha kane ka miet. Lano kine kiei kiei kin jia noh, kin leit noh, kin kut noh. Kum u shakri jong U Trai ba don ka jingkitkhlieh ïa ka mynsiem kaba kordor kaba thrang ïa U Trai, nga ju ïohsngew ïa ka jingud jong ki briew kane ka sngi. Hajar ki hajar ki briew ki ju ud, lano, lano kine kiei kiei kin kut noh, kin duh noh, kin wai noh ïa ka jingim jong nga. Nga la thait ka dih dawai, nga la thait ka jingpanram, nga la thait ka jingpanmap, nga la thait. Lano kine kiei baroh kin kut kin wai noh da ka jingim jong nga. Bun ki briew ki kang ba ki lynñiar kine ki sngi. Oh, haleluya. Khun jong U Blei. Oh. Haleluya. Haleluya. Bun bah ki briew kiba ud mynta. Briew kiba don ki jingpang, peit shane. U bym sngewthuh ïa kane dei tang uto u bym don jingpang, bym don jingeh. Hynrei nga ngeit uwei pa uwei u don la ki jong ki jingshem jong ki, ka duh ha ka jingim ka jong u lane jong ka briew. Kiba pang ki ong, lano ngan khiah noh. Nga la thait dih dawai, bun bah kiba phone kiba wan ha ka jingduwai, pastor, nga la im da ki dawai. Nga la thait dih dawai. Dawai, ka met jong nga ka la long dawai. Jingeh kiba kat ki jingeh, tang u bamad u sngewthuh thikna ïa ka. Ïoannis, phin peit kitab Jingpynpaw lynnong ba 6, dkhot kaba 9 haduh ba 10. Phin lap ha kano ka por kine ki riewkhuid kiba la shah ïap martan da ka kyrteng jong U Trai ki kang ïa kane ka jingpyrta ba u kang ba u ïohsngew. Lano Trai ba men pynhiar kput noh ïa kito kiba pynshitom beiñ, kiba leh beiñ ïa ka jingim jong ngi. Lano Trai. Ba ïeit jong U Blei, briew lane ka briew ba don jingeh kwah noh lano ba un ïoh khiah noh. Katno ngut bym pat don jingpang jingeh ha ka jingim, rakti, bym pat don jingpang jingeh. Rakti ba phi la ïakynduh bun sien ïa ka jingeh. Oh, everyone. Wei pa wei don ïa ka jingeh ba ïeit jong U Blei. Oh, Jisu jong nga. Trai, kane ka miet nga tip ba Trai un pynkhiah baroh khoit. Jisu, ka don ka jingpynlut dohnud jong nga. Ka dei ka por Trai pynkhiah ïa phi. Trai un pyllait ïa phi. Phi wan na kane ka jaka da ka jingkit kiba khia. Phi wan na kane ka jaka da ka jingangnud ba phin ïoh ei ei na U Trai. Nga ong phi ba phin leit na kane ka jaka, phin ym leit thylli. Phin ym leit thylli. Trai un leh. Trai un leh. Lano kine kiei kiei kin kut, kin wai noh, kin jia noh na ka jingim ka jong phi. Phi lah ban kylli ka jingim. Ring rong phi mynta ka miet kin kut. Lada phi ngeit ha U Trai Jisu. Khun Israel, point nyngkong. Khun Israel mynba ki don ha ka ri Egypt, la shah pynshitom ha une u syiem Pharaoh 430 snem. La shong mraw hangtai, la torture ïa ki khun Israel. La pynshitom, ani bym trei ruh ym long. Hap ban trei, kumno ngan trei, lada ym trei ruh ym ïoh bam. Ka jingeh kaba kat ka jingeh kaba ïakynduh ki khun Israel haduh 430 snem kaba ki shong mraw hangtai ha ri Egypt. Ki la kang, ki la ud ha U Blei ba im, bad ba U Blei ba im na bneng u ïohsngew ïa ki. Ki la ong ïa ka jingkylli, lano ngin kut noh ka jingshong mraw? Lano ngin kut noh. Ka don kawei ka longïing, nga sngewktah eh, ka dei sngap ngan ïathuh ïa phi. Kawei ka khynnah samla ba nang tang 17 snem ka phone ka ong, Pastor. Mar ba phone, Pastor. Nga ong, balei, ma jia aiu? Ko Pastor, nga la ngiah ka shong ïing briew. Nga kwah wan noh sha shnong te, tang ba i mei ong ym pat lait kata ka ram ba la shim khun. Ïa sha 2 snem, sa 3 snem. Khun jong U Blei, leit shong ïing briew. Namar ba duk la shim ram. Te mut ban pyllait ïa kata ka ram, hap phah shong ïing briew ïa ka khun. Kata ka khun, Pastor, sngewbha sa duwai ba U Blei un pyllait noh ïa kata ka ram. Kawei, na kawei ka taïew sha kawei ka taïew, na uwei u bnai sha uwei u bnai, khmih lynti. Man u bnai May la jan lait. Sngewsynei bha. I khun i kylli beit. La kut uwei u bnai May la jan lait katu ka ram. Ong, balei khun? Ngam shuh shuh, ong ka kmie. Em khun, phi hap shong namar balei? Ngin sa siew da ei kata ka ram kaba ngi la shim. Sa uwei u bnai May la jan lait, nga la jan ïoh leit ïing ne em? Ïa jong U Blei. Oh, katno ngan ong ïa phi. Khmih lynti lano ba kan kut noh kata. Khun Israel kata ka por ruh, lano ngin lait mraw. Bad ka Baibl ïathuh ïa ngi, Blei ïohsngew na bneng. Aba nga, Blei ïohsngew. Na bneng U Blei ïohsngew. Bad ym tang ïohsngew, u ïohi. U Blei u ïohi ba kine ki khun ki don ha ka jingshah pynshitom kaba khraw, ka jingud, ka jinglynñiar la 430 snem. U Blei na bneng u khot ïa u Moses. Moses, leit pyllait noh ïa ki khun Israel nangtai. Ha ka ïa ka por kaba biang, Moses u ïalam ïa ki khun Israel. Jang. Ki la lait mraw. Ong ba nga ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haba phi lait mraw, katno ka jingkmen. Katno ka jingkmen haba phi lait na ka jingpang. Barabor u briew lane ka briew ba ïoh khiah ki shad ki ïaroh ïa U Trai. Amen. Phi kynmaw ne em? Ha ka por kaba U Jisu u leh kamai ïa utu u briew ba matlah. Ha ka por ba u ïoh khiah u shad, ki ong ki Pharisi, u leh bieit ïa u ne u briew? Um dei ba u leh bieit, u sngewnguh ba u la ïoh khiah. Haleluya. Haleluya. Ba ïeit jong U Blei, ki khun Israel ki don ha ka jinglong mraw, ki ud, ki lynñiar ha U Blei, bad U Blei u ïohsngew na bneng, u ïohi ïa ki, bad u phah ïa u shakri jong U Blei, bad u pyllait mraw ïa ki, bad ki long kiba la lait na ka ri Ijipt, na ka kti jong u Pharaoh. Pharaoh ka ïeng ha ka dur jong u ksuid ba pynshitom ïa ki khun jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por mynta, katno ngut na pdeng jong phi phi don ha ka jingshah control mano re mano ïa ka met ka jong phi. Phi la kwah ban lait na kata, phim lait. Nga ong ïa phi mynta, phin lait ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Jisu u ong, Mathaios, Ïoannis lynnong ba 8, dkhot kaba 36. Lada U Khun u pyllait, phi long kiba la lait da shisha. If the Son set you free, you will free indeed. Haleluya. Oh Jisu, Trai, ki khun jong me ki donkam jingpynkhiah. Balei ba nga kren kumne? Ba ngan ai dkhot Baibl ngam lap shuh, nga shu kren beit dam dam. Namar balei nga kwah pyndep khnang ba ngan ïoh duwai noh ïa phi. Oh, haleluya. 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 Nangta ka bar, ka jingud, ka jinglynñiar kaba bun mynta ka long, lano kine, kane ka jingduk kan kut kan wai noh na ka jingim ka jong nga. Nga shakri ïa U Trai. Ngam tip kiwei para shakri U Trai ki mad ne em ïa kane, ki ïashem ne em ïa kane ka jingïashem. Ha ka jingshakri kaba nga shakri U Trai, ka rta jong nga nang tang 37 snem. Haleluya, nga dang khynnah shisha kein. 37 snem ka rta kaba nga don mynta, running. Nga mad ïa kaei kaba nga ïakynduh, ba bun ki briew ki shem ïa ka jingïakynduh jong ngi. Teng teng, wat ha kane ka jingïaseng kaba ngi pynbeit mynta ruh, hajar shi hajar, bad nga ïai duwai ïa kane kawei bad U Blei un sa leh. Nga ong ban da U Trai un sa kyrkhu ïa nga. Da don na Assam ba ong, katu ka sumo nga la leit phah shaw, nga ong wan. Bun ki ong pastor, kwah ba ngan leit hynrei ym don bai. Ym don bai kali. Teng teng ba wan ïa ki jingduwai, phin ïa isynei shisha. Phin ïa isynei shisha ïa ka jingduk, oh, ïa ka jingsohsat jong ki briew kiba ïakynduh jong ki. Ka jingduk ka dei kawei ba long mraw bha ki briew. Ha kato ka por ka don kawei ka briew ka Baibl. Phin peit na kitab ki Syiem, kitab ba nyngkong ki Syiem lynnong ba 17, dkhot kaba 8 haduh kaba 15. Ka don kawei ka briew ha kato ka por jong u Elijah, uwei na u briew jong U Blei, kiba U Blei u la pynlut kam eh ïa ka jingim ka jong u. Kane ka riewkynthei u Elijah bad ka riewkynthei kaba duk, ong ka ktien jong U Trai. Ka nong Sarephet, kane ka shnong, kane ka briew ka nong Sarephet, ka briew kaba duk. Peit shane baroh khoit, ngan pyni ïa phi lyngkot shai kdar kane ka ktien jong U Trai. Ha kato ka por ka don ka nemsniew kaba khraw ha ri Israel baroh kawei. Namar une u Elijah u briew jong U Blei u la ïathuh lypa ba kan sa don ka jingrang tyrkhong 3 snem 6 bnai. Ka don ka jingrang tyrkhong bad kata ka nemsniew ka la sar, ka la wan ka jingduk kaba thung jingthung, ka meh shuh, mih shuh, ym ïoh kheit shuh. Jingryngkhreng, jingtyrkhong ka khyndew ka jong ka bor. Oh, ka jingduk ka la wan ha kata ka shnong Israel baroh kawei ka jingduk. Bad ki briew ha kata ka por ki la ïakhreh ban ïabam ïa ki khun lade ruh. Ka wan ka jingduk tasam ha kata ka por. Ka don kawei ka briew kaba duk, kaba don ïa uwei u khun. Ong ka ktien jong U Trai, to ngan pule tang ïa ka dkhot kaba ong kumne. Dkhot ba 12. Kata ka long, katba ïam U Trai U Blei jong me, ngam don uwei u kpu, hynrei tang shi kham u purew ha ka shang, bad khyndiat ka umphniang ha u klong, bad ha khmih nga shu khar ar tylli ki dieng briew ba ngan ïoh leit sha ïing ban shet ïa lade bad ïa u khun jong nga, ba ngin ïa bam bad ngin ïap noh. Ba nga ïap noh. U briew ba kren ïa ka jingïap dei u briew ba long hopeless, bym don jingkyrmen shuh. Phi ju ïohi ne em? Nga la kren mynmiet, ki briew kiba byrngem pynïap ïa lade ki dei ki briew kiba la duh jingkyrmen, kiba khlem don U Trai Jisu. Kane ka briew ha kane ka por, une u Elijah ruh u la don ha ka nemsniew kaba khraw, kaba wan ka jingduk. U la thngan une u prophet jong U Blei. Bad U Blei u phah ïa u ban leit ban ïakynduh kane ka briew. U Blei u ong kumne, men ïa leit nangne, men ïakynduh ïa kawei ka briew ba ka dang tam dieng briew. Bad men sa pan jingbam nangta. Peit shane ba ïeit jong U Blei. Ha kane ka por une u briew jong U Blei u leit, u ïaid na u Elijah u poi hangta. Shisha u ïakynduh ïa kawei ka kynthei kaba duk rai tot rai jot shisha. Ka dang tam dieng briew nangta. Ka dang tam dieng briew, ka dang isynei shisha. Uta u khun leh, mei, mei, mei. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kane ki kmie ki kpa. Haba ki khun ki thngan, ki leh kumno, mei thngan, mei thngan, da sngewsynei ruh. Teng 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 ba ong mei ruh, mei thngan, mei thngan. Kano ka jingpang mynsiem ka dei ka kmie. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Poi tiap na u briew jong U Blei, na u briew jong U Blei. Ai um ïa nga shi pela, shi khuri. O ka dei ka briew ka ai wut ïa ka dei ka um ba u dih. Bad dei kata u ong na u briew jong U Blei. Pynkhreh bam ïa nga. Ka dei ka briew ka ong, wow, ko Kynrad. Lada jin ba nga ïoh ïa kata ka bam, ngan ym da don ha kane ka jaka. Ngam don ei ei. Aba nga ngam don ei ei. Kata ka briew kam don ei ei ha ka jingim ka jong ka. Ka ong ïa u briew jong U Blei, ngam don ei, nga don tang shi kham. Mutdur shi kham u purew. Nga wan hangne ban khar, ban tam dieng briew, ban ïa shet. Ha kane ka miet ngin ïa bam ma nga bad u khun, lashai ngin sa ïa ïap noh, kaba mut lashai yn ym ïoh bam shuh. Te kumno me pan ba ai lem bam? Une u briew jong U Blei u wan ka ktien na U Blei. Ai shuwa ïa nga. Ai ngan bam shuwa ma nga. Bad dei kata phan sa bam. Bad phan sa ïohi kaei kaba U Blei un leh. Kane ka briew ka khlem thalia, ka leh kumno, ka pynshet batum batam, une u khun u la shong, katba ka kmie ka nang khreh ja u shong ne. Mei, shano? Mei, shano? Kane ka kmie, khun, to, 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 shi khun, to, ap, ap, la jan ih, la jan ih. Mei, shano? Shano, mei? Thngan la bat ïa ka kpoh une u khun, kane ka kmie. To, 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 khun. Nai pat ïam shi sngewbha. To, ap ngan sa ai. Ynda ka la ih, ka khlem ai ïa u khun, ka leit ai ïa u briew jong U Blei. Oh, wonderful. Une u khun u la expect. Ngan sa bam ïa kane ka jingbam. I mei la pynshet ïa nga, ngan sa bam ïa kane ka jingbam. Hynrei kane ka kmie ka khlem ai ïa u khun, ka ai ïa u briew jong U Blei. Une u khun, kumno mynta? Mei, pynmai sha ïa nga. Ap khun. U briew jong U Blei haba u bam ïa ka jingbam, mar ba u bam shum, bad u da pronounce, u da ong sha kane ka kyntien, kong, haduh ban da kut ka nemsniew ban ym kyrduh ei ei. Haleluya! Bam u briew jong U Blei, kano kano ruh ym lah shuh, shibit khat bam sa kato ka khun ne ka kmie ruh ym lah shuh, ka shu pahuh. Haleluya! Haleluya! Da phi sngewthuh ïa ka jingïeit Blei, Blei u lah ban leh ban ïa kaba phi pyrkhat ma phi. Haleluya! Kane ka jingduk tasam, ka jingduk ba da kat ka jingduk, ka dang lano ba kata ka jingduk kan kut noh. Bad lada phi nang ban phai ha U Blei ha kata ka sngi, kan kut ka jingduk baroh khoit. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, nga ngeit phi sngewthuh. Namar ba nga la shu her, nga la shu mareh last. Oh, ready. Last, kan pyni ïa phi kaba khatduh. Lano yn kut noh, ngan khiah noh na ki jingpang, na ki jingkordit kiba nga don ha ka jingim ka jong nga. Don na pdeng jong phi mynta hangne ruh. Ani pastor, kata ka jingkwah duwai kat kata, kata ka jingsakhrai kaba la thait shong shuki ruh kat kata. Pyrkhat sa ka lynti shibit, ani dang jngai, la leit noh ruh kumno. Hynrei nga ong ïa phi, ïaishah, Blei un pynkhiah ïa phi. Amen. Oh Jisu jong nga. Haleluya. Haba phi don ïa ki jingpang ba ïeit jong U Blei, phim lah ban thiah. Phi hap lano ka sngi kan shah. Don iba i longkmie ong, i shu phone beit shipang shipang. Nga ong Trai, haduh ba ngan da duwai, bad i kong iba ong, ani Trai, map ïa nga Blei. Mynshuwa dang ai jingshakri, ba dang ïa sdang ïa ka jingshakri, namar ba nga duna bha. Ym ju don ban phah duwai mano mano ruh. Leit duwai ïing para bangeit ruh tang phra khyndai ïing. Thait. Ki ong, u pastor kumno shu wan jubang jubang. Ka don kata ka jingmut namar ba tang phra khyndai ïing sa leit duwai man ka sngi ruh kumno. Long kaba leit pan ja. Nga kynmaw duh ba i kong iba, i lok ba ïeit jong nga ba ïa support ïa nga na ka por, i don ka jingduwai jong i, ong, Trai, nga thait shong ïing, nga lehraiñ ruh ban leit khrong ja. Nga thait, ai kam noh ïa nga Trai. Nga duwai ka dei ka sngi bym don mano mano. Duwai ka mat ka duwai, nga ong Trai, ai kam. Ai kam Trai. Nga thait shong ïing. Sngew jaituh Trai. Ban khreh khubor baroh hynriew sngi, kren tang shisien sngi U Blei, sngew pohdor. Nga ong Trai, lehraiñ. Ai kam Blei. Haba u ai kam nga kynmaw. Oh, Blei u la ai kam. Briew la wan sha ka jingduwai. Tu mane i slok hangtu, tu ba nang wan, tu ba nang phone. Oh, shibit, te la wan na ïing ruh. Ym don por ban bam ja. Nga kynmaw duh ong i para jong nga i na, i ong ma, ni ba tu rai khoh lashai te. Mut bam ja ruh klong, klong, klong. La leit te kamra, la duwai. Oh, dum, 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 dum. Wan. Bam ja shisha mut. Oh, klong, klong, klong. Leit te kamra. Oh, duwai. Oh, wan. Kumta, shi kumta. Ani. Ha kawei ka por, ar lai baje ruh don ba phone. Nga ong kong iba da kumne te, nga pan map na U Blei. Kane ka por, I kong, I baroh. Hap peit ïa nga. Hap ki jait jait ki duwai la pan kam. Blei la ai. Ha kawei ka sngi. Kumta kane Trai shi bnai ar bnai kaba ngi ai jingïakri haduh da shai ruh. Thiah shuh. Oh, pule message beit. Oh, peit beit ki Instagram ki comments, peit beit ki Facebook ki comment kiba donkam jingduwai. Oh, kiba call, kiba message ki. Oh, prang syn on ka net. Hani Trai. Baroh shisien la ïalap. Ni kine ki briew ruh bun hap ban duwai. Kane ka por ni leh kumno? Ka wan ni ka sur, me la pan kam mynshuwa. Me ong me thait shong ïing kyrwit mynta. Haleluya. Hynrei kawei ka sngi ngi shim jingduwai, ngi ïa rai lang, ngi ong, sngewbha map ïa ngi Trai. Nga tip me long Blei babha, nym thut ïa ngi. Nym thut ïa ngi. Ym don por duwai shuh, ïa dei la tyrkhong la swai shisha kum ka kmie ba ai buiñ khun. Haleluya. Oh, la sngew swai mynstep ruh 4 baje la phone, ym ïoh duwai shuh ïa lade. Ym ïoh pule shuh ïa lade ka ktien ka jong U Trai. Te ka ngi rai noh, ngi ong kumne. To, ngin bun na ka por. 10 baje shaneng ngin sa shim ïa ka phone. Nangta tang haduh 5 baje mynmiet, janmiet. Te mut tang mynsngi ba ngi ai jingshakri. Lait nangta ngin ym ai shuh, balei ngim ïoh bam shuh. Oh, da hiar kynsan da ki jingsting. Nga dang ïathuh kumne ïa kine ki para, nga ong leit thi, leit thew nyngkong shong, to nga don 85. Ong da pulak. Marshiteng, rangbah briew ta ruh. Marshiteng. Jingkhia de. Katto ki shakri U Trai. Thew 67. 11 kilo hai ka la jah. Haleluya. Ba ïeit jong U Blei, nga kwah ban ong phi, balei nga leit kren ïa kine ki, nga ong phi U Blei jong ngi long Blei ba khraw. Haleluya. Lada phi nud, U Blei jong ngi lei u nud eh. Hynrei ka jingbymnud ka dei u briew lane ka briew. Bad ngin poi kaba ngin ïathuh. Ban shakri ki briew, ka jingpan kam, Blei u ai, duwai ïa ki briew, ïasyllok ki briew, Blei u leh ka kam ba. Haleluya. Teng teng ban ñiah kali, u jong kong i ba. Teng teng sha skul ruh phone ki briew. Oh, phone ïa duwai la ka duwai, kumtu nang ñiah kali ruh duwai. Sa mut haba duwai tang kumtu ruh kumno kin sa khia ki briew. Phi mut kumno? Phi mut ban da duwai bha, ban da bat bha ïa u khlieh, ban da buh pynshah bha ïa ki jaka ba pang? Nga ong phi kam da dei kumta, ka dei ka jingngeit kaba phi ngeit ïa U Jisu. Kawei ka sien ma nga bad i kong i ba ngi ñiah, ngi leit program sha Riangdo. Ñiah kali phone kyrkieh kyrkieh, te pang ym long pyrthei shuh. Nang ñiah kali ai loudspeaker, duwai ryngkat da ka tit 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 tit, ñiah kali shane tai. Mar ba ïa duwai. Ngim pat poi nang marshiteng da ti lada phone lada khia. Kong i ba i peit sha nga. Ïa kumno shu duwai, ym tyrut la khia. Haleluya. Lada phi sngewthuh ïa kane, kam dei ka jingpynkhiah jong nga, jong no jong no. Blei Jisu pynkhiah. Haleluya. Jisu u pynkhiah. Jisu pyllait ïa ki jingeh jong phi. Ki jingeh ba phi don ha ki jingim jong phi, ki jingpang ba phi don, lano kin kut, mynta kin kut. Khot noh kloi kine, kine lam jingrwai. Oh, haleluya. Jisu jong nga. Trai, kane ka miet pynkhiah. Don ki jingtrei ki jong U Trai kane ka por. Blei un pynkhiah. Phi la wan naduh na ïing na sem. Jngai phi la wan. Na ki dong na ki thaiñ ki jong phi ruh phi la wan. Phi la ap, phi la ïasha da mynta. Blei un pynkhiah ïa phi. Nga la dep kren naduh mynne ar tylli ba nga duwai mynta, peit sngap bha. Nga duwai na bynta kiba pang, kiba shitom. Bat ïa kata. Kano kano ka jingpang ba don ka jingim ka jong phi, ka met jong phi, lane ki dkhot jong ka ïing ka sem, phi rah ka nep ka jaiñ ka jong ki. Nga duwai kiba pang ba shitom. Kaba ar, kiba donkam ïa ka jingpynshlur. Haba ong jingpynsleh, jingpynkup bor. Phi lah ban shakri ïa U Trai. Amen. Haleluia. To ngin ïeng kane ka por baroh khoit. Ïeng lang. Oh, haleluia, Jisu. Duwai ïa kiba pang, kiba shitom. Duwai ïa kiba kwah jingpynsleh. Peit shane, ngan pyni khnang ba kan suk ïa ngi. Nga kwah ban lehkmen bad ïa iwei pa iwei. Map ïa nga, nga kwah ban duwai hi. Kine ki volunteer ma nga, wei kong Iba, nga sa ban khot noh shane. Kong Iba wan shane. Ngin ïa duwai kane ka por. Sngewbha ki volunteer, oh, sorry, counselor, sngewbha. Ni peit shane, ngan pyni lypa. Namar ba U Blei un sa trei kane ka por. Blei un sa pynkhiah ïa phi na ki jingpang. Ki kynthei, sngewbha please wan ha kane ka liang kynthei. Wan sha kane ka liang, ki shynrang naduh une u lain, wan sha kane ka liang. Ngan sa kylli ïa phi. Phi kwah jingpynsleh, phi kwah jingpang. Nangta, last ngan duwai na bynta ka umphniang, ka um kaba phi la rah. Bat ïa ka kti jong phi kumne, peit shane, khnang ba kan suk ïa nga. Bat kumne, ka um bad ka umphniang, da phi la rah. Nangta, ngan sa kylli ïa phi ba ngin ïa duwai. Blei un leh ki kam ba. Katno ngut kiba kwah jingpynkhiah rah kti. Oh, haleluia, Jisu jong nga. Jisu jong nga, Jisu jong phi u don ha kane ka jaka. Ong, nga ïohi ka kti ka jong U Trai. Sa shuwa ka la long. Katno ngut kiba kwah jingpynsleh pat? Jingpynsleh. O Trai, un pynsleh.